ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kande ke Sdang ke Nyngkong hakan ke than cetela mingi jongkri India ke Nazareth Hospital ke belong ke Shlam ajing sumar ke badan hadok nu jong ke sor Chilong kan Sdang ke Rukom Puid ke thamai ke beratip ke unilateral biportal endoscopic surgery. Hakijinya keren bekla pathai ke bor usi mu ke Nazareth Hospital Doktor Rangan usi ni consultant ke Department of General Surgery Dr. Jayanta ki Ardas pro Dr. Frankie Shadap Sangshai ke Department of Neurosurgery klet hu ba ke Rukom Puid bathamai ke pher do kata-kata ke Rukom Puid hakisnam ke menchwa kani kapor asmo kemen rendan kani kapor ban pen itho ka to ningot nakaliang jongka Nazareth Hospital Shillong dan dekat bat ngi Sister Norin belong bakhle do nong yalam kani hospital dan ni administrator manga Doktor ngat wade Chief Medical Officer bat ban pen itho ya armut ki doktor ki baya trei ya ki kam ki bekerpang ya ki bengi kwa an pentip si ki pai ba menta leng ba jong kini ki channel dan dekat bat ngi ya Dr. Frankie Shadap ni doktor de nakani ka ri ke jongi hi bat ngi so kemen ba ila trei rengkat bat ngi bon snem maswa ku medical officer nang tu elik training ban pendap ya ka MS nang tu pat lawan ban trei biang rengkat bat ngi sipor hadin kata layo ya ka jaka ban puli ya ka bakham saneng kata ka deina ka banta ka jingpo ya ka jabeng bat ya u botlom dan neurosurgery ti ila hadin ka training jong lawan ban ya tre rengkat bat ngi biang sa sisen ti la Sdang mande ya ki Rukom jing Puid na ka banta jong botlom ki ba kham pher nganam batai phang kita namar ba ka dei ke jong ban batai ya kata baar pat Dr. Jayanta Kumar Das iba la tre bat ngi bon snam hi na do arjar sao la tre rengkat bat ngi ada pas MS bat na ila nang ya tre mensuang i tre kum tu kum Puid ye ki briu da ka ba su Puid ka ba he andre ngila nang ya Sdang na do ki snam ge mensua ya ba Puid ki barit da na ba ong minimally invasive surgery ti ka banang ya ki po ngim su kut no tang ba Puid ya kini kenja Puid kesang Puid appendix andre ngila le ba kham chan sajrong ta ba ki ong advanced minimally invasive surgery ki ba kham la su na ka banta ki ba bon Rukom te ban batai kini ngan khot Nyngkong i Dr. Frankie ba da ka ba na ka banta jong i Dr. Jayanta ban batai ke ba ki le kerpang na ka liang jong i kum hospital bat kum ka team mai khulei hi bor khoj lungba kini ki news channel ngakarteng jonga kadi Dr. Frankie Shadap Sangshai ngalatrin ladi ha ka super specialty ka ba ong ka neurosurgery naka hospital ba ka khot ka Safdarjung hospital po Delhi house na majar khatphra tak Nyngkong ningshap ngakwa ban ai khublei hi administrator jungi bade Sister Norin ibalungba kijing kershan jungi ngilala ban poi hakani ka khep mangila ban terwa kijing sumar ki bakham pher namta ki brio jungi ki ba hakani ka sor jungi wat hakani ka jilla jungi hi bro khawai kata korkom sumar surgery ka ba menta kade shapang jong ubudlum kata ka brosh kata kajing sumar bodlum kaladai be lingba kata kajing Puid ka badai daki ba kabingi ong ka microsurgery brosh kata ngaru iladi ngale akum kata hi ka surgery hakani ka hospital henry hakni kisnem ki bladap kila don khamtam iwi patient i blawan request yang bangin le ya kata endoscopic spine surgery tangba kabasong si kalong bahat ko por ngimpadon kitiar pan ngimpadon kilat panle kata ka surgery hangnia hadin nang tapat ngalai training yeladi nakanya nak banta kani ka surgery pada kajing kershan jong hospital mentang ilala bansang benterwa ya kata ka Rukom surgery hakani ka hospital jungi bat kalong ka ike ka basngo sorong ban ong ba ngilong ki Nyngkong hakani ka jilla Meghalaya pamdei hi thrai tang ka jilla Meghalaya wat hapo Guwahati ru kimpadon ki bale kani ka surgery kemak phi ong ba kaya pher yu kata ka surgery ka bangile menta man ka bare bosh kata hoj kajing bentoy kalong ka ju hi kade ka surgery khamtam dak menta ki bangi ong kata kajing pang slip disc kabar kalong ka canal stenosis
kabalai ka long ka spondylolisthesis kita ri bar hoi ke jing sitom ka jong u bodlom ngasidon ki dur khendiat man subatai phi ki affair eu ha kata Rukom sumar jingi bolos kata da PE ngakarmen pinyu I kani kadi ka jing he jong kata ka Rukom Puid jungi na ka banta ka bangi Puid yunu nu bodlom par kani ka Rukom sumar ka long ka ba da prakhat hoi ka yo jing mentoi ki brio ngabang bam dan jing mentoi henrei ka long ka surgery ka bakham long tomet na ka banta ka met na mar ngi ha ban Puid ya ka sni do kham he yaki dok sa ngi ha ban weng yaki sieng ru ha ban weng khnang ban yo poi sha uta u slip disc bangi ong bangi yo ban se yo uta henrei menta lengba kani ka surgery thamai ka bangi le ka bangi ong ka minimal invasive spine surgery pat ka kerteng ka bapaka ka long ka unilateral biportal endoscopic surgery PE ba katno ka jingya pher ha padeng kini ki arthali ki surgery ba katno ka jingya pher jong ka jing he jong kita ki jing Puid kani di ke ba menta ka baskadiang junga ka di ke ba menta ba kani di ke barim bat hadian badap sumar ki jing Puid ki long tangkat ini I size na ka menta ki brio tamda ka jing pentoy ka long ba haba ngi Puid ki baret ka jing pentoy jong u nong pangar ka bon ka Nyngkong ka long ka jing pang ka khamduna ka baar ka long bangin yo bangin pha no ki patient sha yeng ru kham kloy kabalai karong ka jingmong na kamanta ka domet ka doksa ki sieng ra ka duna bha ki brieru bekin yo ban bekin om ken lek phai biang se ka jing em ba kiju im ka kham kloi kham tam le na kamanta ki brieu ki ba khamlong active kum ha ki sport na ki kam yele ka ki kam ayu ka kloi bha ya ki bekin lek phai biang se ki ni ka jing em jong ki tanga kermen bale se nang ne shakmat baki breo kinyo mentoi lengba ini jing sumar jungi bangi Sdang hangni ma kermen ki breo kin wan shakmat bakinam tieng kamlong sho ka surgery ka bakom menshwa ka bangi hap ba pihak bansa hospital de kisngi kini ki surgery bementa pihak bansa tang khandiat sngi arne lai sngi e bat playo pani phai shieng ubnai Julai haduk menta ngem chu pochu daka ni ka open surgery ngia la le be dengan minimal invasive surgery ka jinglut ya ka barim bon sien ka khamlut namar ba kibriu hoi kata ka jinglut ha ka surgery ka khambon namar ba ka jingsa jingki hospital ka khamslam namta ki dawai ken habdi khamslam namar ba ka jingpang ka khamne khamslam ta bangi nu jor ha ba kham la ki habdi dawai khamslam ka jinglut ka khambon ti kibriu ki balai treru ken habli phai no ka jing tre jingki khamslam tang ka jingdu nong jingki na ka jingbam yo le treru ka labon kani ka surgery bementa ba bangi le takamot ka ni ka minimal invasive surgery bangi le te dengba ka jingrap jong ka MHIS lele hangni hospital jongi bon sin ki brio le se kinum dalut than hi e teng ki don ki brik bom don kam hi tang ban siru lada ka package ka cover lada ki hap siru kan siu I baduna e ar phone lai pho hajar te kata ke kamut ka jinglut kamda don e hadu kata ta namar bikili hap li phai kloi shiyeng ru na kata ka daw ka jinglut ka duna ba I am Dr. Kumar Das. I have been working here since 2004. So I just wanted to highlight some procedures. Probably we in Nazareth Hospital started the advanced laparoscopic surgery cases way back from around 2010. We have been started the advanced cases here in Meghalaya, I can say, as a first to do all those procedures. Now we are doing the commonest procedures, laparoscopic minimally access surgery, gallbladder operations, one of the most common. Patient can come in the morning, get operated and go away in the evening. They can go easily by evening, they can be discharged. We are doing cases, operations under spinal anesthesia. Where there is risk for general anesthesia, we can do those under thoracic spinal anesthesia. Patient can watch the operation during while we are operating. We are the one who started advanced laparoscopic surgery here, mostly cancer surgeries like esophagus, stomach, colon and rectum. We have been doing it for last 10 years with good results. Patients are very happy because of small incisions, less pain and early recovery. We have been doing solid organ operations here like pancreas, liver, laparoscopically, minimally access surgery. And we have started also over last 4 years gasless laparoscopy, where we don't give gas in some cases where gas may be cause some complications. In those cases we can do laparoscopic gallbladder operation, appendix operation and some ovarian surgery without the use of gas, that is the gasless surgery. We have started it here. Ba nakabanta jong kajing po yo bot lom la ni spine ka hair sibon da ka bale da ini Rukom endoscopic spine surgery nomor ba kajing po lu karit kloi ban dek phai si yeng
duna nak jingpang nak takadau ki dawai ban panduna jingpang ki la kham duna sibon kumta kala yarap kano kane ka minimally access bagi orang mentah ki por ka nang ya kano kalau ko yarap sibon halor jongka open surgery dengan ngin ya nang ya wat ya ka Rukom ban ya syam ya kini ki Rukom jing sumar ban kham yarap yangi ko ya tho Dr. Jayanta Das kalau mengilah Sdang menlek ya kini kiba kam halor ban ya tang ba supo iksang bat po appendix dan kiwe ru mengil on advanced minimal access surgery kani long nak banta jong ba sitam nak ki no jakangoi bam ki ong tum crow esophagus nak banta ka po stomach ki nak banta jong ki solid organ bagi orang kita mut longkung klap donor lane liver pat ki kita lala manle no dengan yang bakham rid ngileru ki kidney operation mo ke la klamong Dr. Jayanta andre ban poi mau de ki pat ki Rukom pat ban sumari kidney khalairu da ka minimal access surgery tikini ki Rukom ki yarap sibon ki nong pang makin poi klosi yang like tu jing poi ke bahe bat ka hado menta te ngila nang ye sem makan Rukom kan nang ya chaprang kanum ya chu sedien in nang ya chu ki Rukom makan nang wan chu ka bakham nang penbon hakir Rukom ba pher bat ki specialty lawan ong ba pher minimal access samot jing pendunai ka jing ban puid ke ban pen he jing puid kalong ke ban yarap sibon ya ki nong pang boleh sibon ai ko boleh sen pat ya sister Norin bat ngi ba ke jing ngelam jung ka ni ka hospital kan nang lawan ai jing sumar ki kat bungila ha ka bor ka jungi na ka banta ke cakai bungi dan ke jing la na ka liang jong ka pisah tan karu kat bungila ka bor ban ya le ban pen kiu ya ke Rukom sumar jungi ko boleh. I'm happy to announce that Nazareth Hospital started a significant journey in our laparoscopy surgery, especially starting with endoscopic spine surgery, one of the first hospitals started in Northeast, and also many advanced laparoscopy surgeries done by our surgeons. I also thank our committed and dedicated hospital staff, especially all our doctors and the nurses and all the staff who are working in this hospital with a lot of dedication and commitment. And with the MHIS and Ayushman Bharat scheme, people are benefiting quite a lot from the hospital. Many of them have need not pay anything for some of the surgery, some of the treatment is done in the hospital. So we are also thank the government for providing this scheme for the benefit of the patients. So I also take this opportunity to thank our Dr. Jayanta, Dr. Rangad, Dr. Frankie, who are doing lot of surgeries in this hospital, and also all our staff. Thank you.